senda bat ki badir ki bro jong ko party kala don ki cing terwa renga komba blak ban men kan ni baki kam ki jam kin ai bi ki khasina duk ki beitar ki bom sa kin ai ki hito ki ong ban pengsan beta baki kwa bi ban play bat pedeng nang tu kila kila sambal pun kio nak kendet kala poi hadu ba la sengopar nyang kriat kata gajing terwa tengah Presiden juga New Tribe Integrated Territorial Organization ubah dan bok dakhar. Ong ba kena kaliang juga seng kat bakam pada iya ke jing tho lani kini kidak kisin baka sorkar kalara shisha bal weng lani penduduk ya ka anya khalani di gaming act nak kaliang juga seng kan ya pitang be ya kijing yaki. Nak kaliang ju lihat tur baka sorkar kapor baka seng ka persya ya kini ka anya khalai. Ladan kibru sorkar halu laisien kibon thong tengka yaki. Ini nak kaliang jong seng pan kalau kentat jika ni kejeng penbit sewa jong sorkar bat Denmark ketika daw baka sorkar kalau penbit ba no na buka ong bola pesengek no iki kam khalai kasino kat bah kajing syapat kerana a ya ki license taxation ora penbena ba kinsa weng no ika anya khalai ke jing i jong pi kum ko ne kising persya long vokal ha ya kene ka geming abon ra ka sorkar jela to ya benengkong hi swa bangan poi segata kapang te nga nengkong inga ai kublai shwa ki ya pisia ki lat patai kubor pisia ru pila don benta ban ya shimkhia ban penduk pendam ya kan ka lane ban repeal lane revoke ya kata ka gambling act but kabar ka ya ki seng reunion sekti ki charge from but kabalai ru siki katu kan ni sing balang ki balai ya don benta ban yo voice ban ki logi concern citizen jongka murih nyutrap tengi na kaliang ko jongi kat kum bangape je ketuka statement jong James uong ba unsa kaba mo de tinong we kong will be repeal hangta nga kendet threat ngong will be repeal shim la ong ba ngin pendam no tela daki don jing thumusha ban repeal tiki kumbangi yai ban na ko por ki de ban ai daga kenjan notification lania ban amen ya ketuka ban repeal no itu ka act man peni pek ba no balada la de repeal bat election no mohor asuka bat kala de ru ke gazette kan te min jai apswa dia kata ka notification dan ne kata ka gazette na kaliang ba sarkar te la da kam le ai pat la da kam repeal te kumbangi la de pembana pek ba menakan ni rang shen ba min le himangi syaki konsumsi beper la ne hang ni hapo selong la da kadon kano karali jong gite ki NPP UDP PDF SSPDP ki pokon top hapo ke MDA min kali ya ki ken halor kane lada kim penmi ya kane ka notification te lada ki penmi to komon minum dan bentai era tengen sus pensai pet ba kumno penjai pet ta ko nanti bali nga ong ya kumta bangam sane ya kane ka sarkar bade hadin mena kane rang shen ngapa file ko wek RTI du khot jungi kalor kan ka reservation policy dan dia kata roster system tab kumban supin sai biang sipan ba balai ngim sania ya kan ka sarkar mo kalong kumni hapor bungi file ya kan ka RTI sipang kan ka reservation policy ka ong kumni bayi ki way ka bong di contain nong way ya kini ki higher and technical lines kum ko polytechnic MBS higher studies lan ki engineer studies ba umla ban include TU kata ke statement ku ongu kontrak kongkal sama supile kat kum ko kot jomu kontrak kongkal sama kanang bukipat ba baginya syai ba halor ke ba hito kam sane yang nakkan hang ne ko I would like to clarify that the point mentioned by the leader of the opposition is obsolete. The concern that we all have, the member had asked a very clear question whether it is a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as polytechnic, MBBS, and engineer studies. As I said, if you have read the reservation policy, it does not include that. I am answering a very clear reply to the question that has been asked, that does not it include or does it not? And the reply is it does not include. But do we extend it? Yes, sir, we extend it. So I think it's very clear in the document that does not include, sir. Hang ne pat nagindal apa pan pat dia ka jing pun nakalak RTI pat ngilap baka ombong ne. Ngikeli gum ne ba
If the answer of the above point number 1 is yes to the above option given, then the same rule is being extended for the purpose of admission in the government educational institution, including higher and professional studies as well. Hang ni ko ong yes, ukon rat ong no. Te halor kan ni ko nong rim din. Kumno ngin sani ya kan ni. Wala kataru ngimdai bandu ujing kermen te 70% ngila yo e ka jungjob ka ba ka sarkar kala ong ba kan repeal te ngin up hadu nusnam ba kan repeal ba lada kamja ba ka repeal te kumbangi lada biya keren ni bangin mi sisa bangin kili ha khamat ubobon balang ya kini ki isu ba pher mar persya bat kini ki parti ki bal asyat ki kecil. Oi ngamlen ni kata kladon kilawan mi ando armut langut ki bro ki bon wan sakane ki wan hakane hi ke office dan kong hadian ba ngila bu ketuka memorandum ban persya bat ke wai le ke bangi thot ke khasi hak memorandum ko bala long khor ba wat dangar mas ngobi ba ngala berngam lagi kitin ki ba lap ho jajo menteri dang ba te ho le se teng bahab ban le hi kum kon samla kari nabar bangi don ngi jingkir kle kila don ar laingut ki bre ki powan ki ba way one pembet daka spa ka pho way one pembet ki kam ki jam but way one bet daka ba pen he dor ba de khla jan tena kalian ko jungi nga yai ban be ban yeng bet daka hok naka ka nongrim la jom bangim dei ban bam ba de ba habakut hi hang ni hapos la berthai dengi sim makna ka spa ka pho ngin bam tang siplang ja kata ketika kurwa ko ngapa si kon bisa benreu bakim dei ban bam bat da bangi ya kun ni de ban ya kun beta ka hok bat ka hok hi ka setam ya ka pom te ka basngu jokor bat hadian ba ki la terwai ngi ya kata ka spa ka pom hadian bangim tre ki kran kop man ki amba da pimbam pisiaru injat bis kamat ni don hakabor ki ong kumta teng ong tom lele pi don kabor ngir ni don kabor da pi don ya ka tak spai ju pi ngir ni don spai le jom te ka basngu jokor bagi kran sarong man chuban mo ki kada kran sarong ki ong ba ladum ngim pentrai mentaus nem hendrai lachim senem ngin snam pentrai be ladangi kawan kabor de hakata kanong rim ko basai baka hito hi kat bumpat yo dengan notification bergeser kanung bangi ke jingi ki non kala strike hakano kono kopor bat ngin up katto kan ne ko por tat ndai yo kan notification bat lada ka sarkar kam le kata tu kan somi ka drama ke bejur ba ngila ru ban flash ya por kita ke buwan kita ina ke office nomor office lek bujung tha office jong ka hito ka sarkar menta piong 70% lah achieve ke jing dawa deng la bendong hatu bukan ek bas ngam ya kasur jong babun balang nomor ki babun ki persaya ka hanya kalai ngan ong than ba kan ni ka sarkar ka ngap yu pen ba te ngakam isi tom paling ong unta ba ka ILP hawar hajar khat khandai kila pa se ka resolution te bele kam urlong ta kata long ka basai ba kan ni let's say yo kadai tang ke jing pembet election yo pet ba badai kila i bobon balang upersai ke casino te jaj ba ong ngin repeal baling ong menangi as chief nyopo balai bangi haban her samadan penjala election ru banga i kanne ka thau chatata lada kanne ka sarkar hi ka sngo wala de ban repeal ai no wot ka kot ka slash pet ba ai de ka basai balik kan lada kita ban kwa ban wan yang hata ka bor la ni lada ki sngo ba ki sngap ki kasurupat ba andai bangai i hinga professionally kum shimet bat kum naga seng hi ngam i rebo ki sngap ki kasurupat ba kan de ki sngap ki kasurupat ba bat ke salan do yong dula lai andai kim sngap ra ke i ba ki ne ka sarkar ka kwa ban le ka kale be ko bor la don ru ka jing persang mana kan ni kum ngai phi ba kila kaung spai ki do khat at ne ka tai te ka wi ka korwa mang kwa ban ha ka bri nyu trap ba ko pa bri nyu trap yang ha konong rim ko baskem tapi yang ha ko hok pin job be ya ko pop kata ga de ka korbo ko basai na kalian jong baseng nging yang be ko hok bingim tre ban ya kata kasbai ko bala man pembe de manor ki katto kan ne ta ka daw ngingin sa job pat ha jing ya kun lenti ru de da ka jing duwai bangi ai shu ble bangi sa yo sa ka thong
hadu unda poi bakani ke sarkar baka haban pendam hakmat jongpi upai ba ubaya yadon rengkan lang bat kahito haman lagopor nai tai kumleshbon